Oh, nga ai jingkñia jingmane sha u Syiem jong nga. Ym don uba dei hok ban ïoh ki jingïaroh. Jisu, to pdiang ïa burom ba dei hok jong me. A Trai, nga ai jingkñia, nga ai jingkñia jingmane sha u Syiem jong nga. Ym don uba dei hok ban ïoh ki jingïaroh. Jisu, to pdiang ïa burom ba dei hok jong me. A Trai, nga ai ïa jingmane sha me. Ngi wan ban ai ka jingmane sha me ko Trai. Ngi wan ban ai ka jingim sha me ko Trai. Ka sngi kam lah nujor. Ka sngi kam lah nujor bad burom jingïeit jong me. Ym don syrngiew ha jingdon jong me. O da shisha ko Trai, ym don syrngiew. Hey. Ym don u briew ba la ïeng ha khmat ka khet jong me. Ha khmat uba khuid tam jong ka bneng, tang da ka snam, tang da ka snam jong me, bad tang da jingisynei jong me. Trai, nga wan, nga ai jingkñia jingmane sha u Syiem jong nga. Ym don uba dei, ym don uba dei hok ban ïoh ki jingïaroh. Jisu, to pdiang ïa burom ba dei hok jong me. A Trai, nga ai ïa jingmane sha me. Ngi wan ban ai ka jingmane sha me ko Trai, na ka janmiet. Ngi la shisien ka sngi kam lah nujor. Ka sngi kam lah nujor bad burom jingïeit jong me. Ym don syrngiew. O da shisha ko Trai, ym don syrngiew ha jingdon jong me. Ym don u briew ba la ïeng ha khmat ka khet jong me. Ha khmat uba khuid tam jong ka, me uba khuid tam ko Trai. Tang da ka snam jong me, bad tang da jingisynei jong me. Trai, nga wan, nga ai jingkñia jingmane sha u Syiem jong nga. Ym don uba dei hok ban ïoh ki jingïaroh. Jisu, to pdiang ïa burom ba dei hok jong me, tang jong me ko Trai. A Trai, nga ai, nga ai jingkñia, nga ai jingkñia jingmane sha u Syiem jong nga. Ym don uba dei hok ban ïoh ki jingïaroh. Jisu, to pdiang ïa burom ba dei hok jong me. A Trai, nga ai ïa jingmane sha me. Oh, sheria ra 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 moriando. Shim ïa ka jingmane ka jong ngi ko Trai na ka janmiet. Shim ïa ka jingmane. Shim ïa kane ka jingkñia ko Trai, kaba ngi wanrah ko Trai ha khmat jong me. Shim ïa ka jingim ka jong ngi ko Trai. We offer our lives, Lord God, this afternoon, Lord God, we offer our lives to you. We give to you, Lord. Lord, we give to you. Ngi ai sha me, ngi ai sha me, ngi ai sha me, tang sha me ko Trai. Ngi ai sha me, A Blei. Nga ai jingkñia, nga ai jingkñia jingmane sha u Syiem jong nga. Ym don uba leh hok ban ïoh ki jingïaroh shisha ko Trai. Jisu, to pdiang ïa burom bad i hok jong me. A Trai, nga ai sa shisien iwei. A Trai, jingkñia jingmane sha u Syiem jong nga. Ym don uba leh, ym don uba leh hok ban ïoh ki jingïaroh. Jisu, to pdiang ïa burom bad i hok jong me. A Trai, nga ai ïa jingmane sha me. Shim ïa ka jingmane. Oh, shim ïa ka jingmane ko Trai. Shim ïa ka jingim ka jong ngi ko Trai. Kum ka jingkñia ai ha khmat jong me. Ngi wanlam, ngi wanlam ha ka janmiet, A Blei. Oh, oh, oh. Trai, nga ai la dohnud, nga ai la jingim. Oh, ngan im namar jong me, katba nga ring mynsiem. Ha jingim ba man ka sngi, synshar ha nga, oh, synshar ha. Trai, nga ai, Trai, nga ai la dohnud, ai la jingim. Ngan im namar jong me, ngan im namar jong me, katba nga ring mynsiem. Ha jingim ba man ka sngi, synshar ha nga, A Trai. Wan ban synshar ha ngi ko Trai, kiba nang aiti sha me na ka janmiet. Oh, wan ban synshar. Come and have your way, Lord. Oh, wan ban shimti ïa ngi ko Trai. Oh, jingthrang jong nga. Jingthrang dohnud, Trai, long ban ïeit ïa me. ba ngi nang wan ko Trai ban aiti sha me. Oh, shim ïa ngi ko Trai. Shim ïa ngi kumba ngi long ko Trai na ka janmiet. Shim ïa ngi kumba ngi long ko Trai. Ngi wan sha me kumba ngi long, A Blei. Oh, shim ïa ngi kumba ngi long, A Blei. Ngi wan ban ai ka jingim jong ngi ko Trai kum ka jingkñia ainguh tang sha me, sha me. Tang sha me ko Trai. Shim ïa ngi, shim ïa ngi, shim ïa ngi. Oh, shim ïa nga ko Trai. Shim ïa ka jingim jong nga, A Blei. Nga wan ban aiti, nga wan ban aiti sha me. Tang sha me, tang sha me ko Trai. Shim te ïa ngi. Ngi wan ban ai la ka jong ka jingim, ïa la ka jong ka dohnud sha me ko Trai. Oh, have your way, Lord. Have your way, Lord. Sheria ra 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 moriondo. Ngi wan ban pynrit ko Trai lada ko Trai ka kjat ka jong me. Ngi wan ban pynrit ïa kane ko Trai. Hangne ka janmiet ban dem ha ki kjat ki jong me, A Blei. Ban ai sha me ko Trai baroh kaba ngi don, A Blei, baroh kaba ngi long, A Blei. Oh, sheria ra ra moriondo. Kum ka balang to ngin ïa ban rah ki sur jong ngi ban mane ïa u Trai. Ban ai ka jingïaroh, ban mane ïa u, ban ai ka jingim jong ngi sha u. U long uba dei. Namar u la dep ai ka jingim ka jong u sha ngi. Oh, ka donkam ïa ngi ba ngin ai pat ïa ka jingim ka jong ngi sha u kum ka jingkñia ainguh tang. Kaba khuid bad kaba pdiang ngut na khmat jong U Blei. Oh, to ngin ban rah lang ki sur. Oh, all that is within me, Lord, I bless your name. Baroh kaba ha nga ko Trai, nga kyrkhu ïa me, A Blei. Me long uba dei ban ïoh ïa ka jingim ka jong nga. Me long uba dei ban ïoh ïa ka jingim ka jong ngi. Namar me la dep ai ïa ka jingim ka jong me sha ngi ko Trai. 2000 snem mynshuwa me la shah na bynta jong ngi ko Trai. Me la kit, me la bah lut ïa ki jingpang ki jong ngi ko Trai. Oh, me la kit ko Trai ïa ka diengphna ka jong ngi. Oh, oh, da shisha ko Trai, da ka jingkmen ko Trai, me la leit sha ka diengphna ban shah na bynta ki pop ki jong ngi, A Blei. Oh, we owe everything to you, Lord. We owe everything to you, Lord. Kaei kaba ngi long, kaei kaba ngi don ko Trai, ngi ai lut sha me, A Blei. Namar ko Trai, kaei kaba ngi don ka long na me ko Trai. Kaei kaba ngi ïoh ka long jong me, A Blei. Kam long ka jong ngi. Dei Trai, dei ka janmiet ko Trai ngi wan ban ai sha me baroh ko Trai kaba ngi don, baroh kaba ngi long. Ngi long ki jong me ko Trai. Oh, sheria ra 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 moriondo. Shekeria ra ra mo. Te kane ka khyllipmat nga kwah ban kren shaphang kawei ka bynta, bad kata ka long ki aiñ ba kynja mynsiem. Nga kwah ban kren shaphang ki aiñ kiba kynja mynsiem. Ïa ka jingim jong ngi la synshar da ki aiñ kiba pher bapher. Ngi don ki aiñ kiba ïadei bad ka imlang ka sahlang, ngi don ki aiñ kiba ïadei bad ka mariang, ngi don ki aiñ ruh kiba ïadei bad kaba kynja mynsiem. La synshar ïa ngi da kine ki aiñ. Ngim lah ba ngin tam pud ïa kine ki aiñ. Ki long ki, ha ka phareng ki ong ki laws. Don ka laws of nature mo, ka jong ka imlang ka sahlang, ka mut ngim lah ban leh tam, mynta ngim lah ban shu leit sha ki ïing juno juno, shu rah ka tiar juno juno, namar ba lada ngi leh kumta ngi la dei ki nongtuh. Bad la mana ïa ngi, bad ngin shah kem, shah set patok, namar ngi la pynkheiñ ïa ka aiñ. Ki don ki aiñ, ki kanun kiba ngim lah ban leh pyrshah ïa ki. Nga ngeit ngi sngewthuh baroh ba ki don ki aiñ kiba synshar ïa ngi wat ha kane ka mariang. Ka don kumba ki ong kata ka law of gravity. Phin kynmaw bha ïa kane kawei ba ka pyrthei ka jong ngi ka sdien ha sahit bneng. Hangtei hapoh haw haw ka sdien. Ym don kino kino ki tyllai kiba teh ïa ka, hynrei ka sdien namar balei? Don uta u lawgiver, uei? U Blei ba la ai ïa kata ka hukum ba pha dei ban ïeng beit hangto. Ban shad kylleng kylleng, revolve, nangta pat rotate bad ka revolution bad rotation mo, kaba ngi tip. La buh beit thik bad ym lah ban pynkylla ïa kata. Haba ngi khie mynne mynstep, ka sngi kam shym ong ba nga klet ban khie thiah ban mih, kam ong kumta. Ka sngi ka mih ha kaba dei ka por ban mih. U bnai shibit un sa mih hi ha ka por ba dei ban mih. Balei? Ba la buh thik buh ryntih. Da ki phew phew hajar snem ki ïai long kumta. Amen. Bad kim ju bakla ïa kita ki lynti kiba la buh beit da U Blei. Amen. Te ka long kumta ruh ha ka jingim ka jong ngi, ki don ki aiñ kiba ngi hap kohnguh, kiba ïadei bad ka imlang sahlang, ki don ki aiñ kiba ngi hap kohnguh, kiba ïadei bad ka mariang. Bad ki don ruh ki aiñ kiba ngi hap kohnguh ha kaba ïadei bad kaba kynja mynsiem. Lada ngim kohnguh ïa ki, kin wanrah ïa kiei kiei ki consequences, lane ki jingjia kiba eh haduh katta katta kiba ngi lah ban mad ha ka jingim ka jong ngi. Ki bun bha ki aiñ katkum ka ktien jong U Blei. Ki bun bha ki aiñ ba kynja mynsiem, hynrei ngin ïashim tang katto katne tylli ki aiñ kiba ngin ïakren ha kane ka khyllipmat, kiban long ka jingïarap ïa ngi. Bad nga ngeit skhem ba lada ngi kut jingmut naduh kane ka sngi ba ngin bud beit bud ryntih, ba ngin pyndem ha kine ki aiñ, ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan wan ha ka jingim jong ngi. Kaba nyngkong ka aiñ ngin ïa peit, bad kata ka dei ka aiñ jong ka jingïeit. Ka aiñ jong ka jingïeit. Pule na u Gospel jong u Mathaios, 22 lynnong, dkhot kaba 37 bad haduh 40, kaba ngi ju pule barabor, ngi ju sngewtynnat barabor. Ka ong kumne: U Jisu te u la ïathuh ha u, men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da la ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh. Kane keiñ ka long ka hukum ba nyngkong bad kaba khraw. Kaba ar ruh ka long kumta, men ïeit ïa la u paramarjan jong me kumba ïa lade. Ha kita ki ar hukum la sdien ïa ka hukum baroh bad ïa ki nongïathuhlypa. Ka nongrim jong ka jingïeit ka long ka phang pdeng ha baroh ka Baibl. Ka nongrim jong ka jingïeit. Phin ïohi bha hangto, ka ktien jong U Blei, U Jisu hi u kren, u ong kumno, u ong kane keiñ ka long kaei, ka hukum kaba nyngkong, kaba ka aiñ kaba nyngkong duh ha ka hima ka jong U Blei, ka dei ka aiñ jong ka jingïeit. La hukum ïa nga bad ïa phi ba ngin long kumno, ba ngin ïeit ïa U Blei nyngkong. Ïeit ïa U Blei nyngkong. Kata ka dei ka nongrim. Bad U Jisu u ju ban bha ïa kane, bad u hukum ïa ngi ruh ba ngi dei ban ïeit ïa U Blei da la ka dohnud, mynsiem bad jingmut baroh. Barabor ngi sa kut tang tang, ngi kut noh hangta. Hynrei to kynmaw ïa kane kawei ruh, ba da kata kajuh ka jinglong, da kata kajuh ka jingïeit jong ngi ïa U Blei da ka mynsiem, nangta da kaei, da ka jingmut, nangta ka dohnud, ka dohnud, ka mynsiem bad ka jingmut ngi dei ban ïeit ïa U Blei. Bad ha kajuh ka sur, para briew ruh ngi dei ban ïeit kumta. Bun na pdeng jong ngi ngi sngew ban ong ba ngi dei ban ïeit noh, kham duna ïa ki briew. Hynrei nga sngew ban ong ba haba U Blei u hukum, u ai kane ka hukum, ka long ïa nga ruh bad ïa phi ruh ngin ïeit kumjuh ïa ki para marjan jong ngi. Ka mut kiei, ki para briew jong ngi. Ngin ïeit ïa ki da ka dohnud jong ngi baroh, ngin ïeit ïa ki da ka mynsiem jong ngi baroh, ngin ïeit ïa ngi da kaei, da ka bor jong ngi baroh. Lada ngi lah ban leh kumta, lada ngi lah ban bud tang ïa kane ka rule number 1, ka la biang ka jingim jong ngi, kan long ka jingim kaba suk tam ka jingim jong ngi. Amen. Te kynmaw bha ïa kata. Kata ka hukum kaba nyngkong ka long hooid ban ïeit ïa U Blei. Hynrei ha kajuh ka sur U Blei u ong ba ngin ïeit para briew. Ngin ïeit para briew. Ngi im hangne pyrthei, ngi im marwei marwei. Ki don ki para briew sha kadiang kamon, shadien shakhmat jong ngi, kiba ngi hap, ngi dei, la hukum ïa ngi ban ïeit ïa ki. Ngim lah da lei lei ruh em ba ngin isih ïa ki, ngin treat ïa ki kum kita ki doormats, kumba ong phareng, kum kita ki, ngam ong da Khasi ki ong ki jingïoh kjat, ym dei kum ki jingïoh kjat. Ngin ïeit ïa ki. Ka long kaba donkam haduh katta katta. Ka long kaba donkam haduh katta katta. Ka ktien jong U Blei, ha ki por kiba U Jisu hi da lade u ong, ki don ha ki por kiba rim, ka khmat namar ka khmat, ka bniat namar ka bniat. Ka mut kumno kata? Ka mut lada u paramarjan u pynthut ïa nga, ka mut nga ruh nga lah ban pynthut ïa u. Hynrei u ai ka commandment lane kaei, ka hukum kaba thymmai, em. U Jisu da lade hi u ai hukum kaba thymmai. Ka mut lada ai kaba thymmai, kaba rim ka long kumno? Kam treikam shuh kaba rim. Te na kata ka daw ka hukum kaba thymmai ka long phin ïeit iwei ïa iwei. U Jisu hi da lade u wanrah ïa kata ka hukum ba thymmai. Phin da peit ruh na kane ka Exodus 20 lynnong, phin da peit ïa ki 10 hukum, tang ngin ym ïa pule 10 hukum, lehse ngan da pynïeng nangne iwei pa iwei, phi lah ban ong baroh 10 tylli ki hukum. Ym dei, ngeit skhem ngi lah ban ong. Te lada ngim lah ruh ban ong, ngi dei ban sngewthuh ïa kane kawei, don 10 tylli ki hukum. Phi tip ne em, na ki 10 tylli ki hukum, saw tylli ki hukum kiba nyngkong ki dei shaphang ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Saw tylli ki dei shaphang ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Hynrei hynriew tylli pat ki dei shaphang kaei? Ka jingïadei jong ngi bad no? Para briew. Te lada U Blei u buh ïa kata ka jingkhia halor kata ki 10 tylli ki hukum, saw tylli kiba ïadei bad U Blei, nangta hynriew tylli pat kiba ïadei para briew. Ka mut ka long kaba donkam kein haduh katta katta. Amen. Ka long kaba donkam haduh katta katta. Haba ngi dei, ngi don lei ha ka balang, ka mut kine kiei kiei ki dei kiba paw shynna, ngi donkam bha, ngi donkam bha ban kohnguh ïa kane ka hukum kaba nyngkong ka jong U Blei. Kumba ong ïa phi mynne, ngi donkam ban kohnguh namar ba lada ngim kohnguh, ïa kum ngi ai nuksa ka law of gravity mynne. Kaei kata ka law of gravity, kaei kata ka aiñ, ha, kaba ong ba kat kaba la kawang sha jrong kan hap shapoh. Kata ka dei ka aiñ, namar balei kane ka met, kane ka pyrthei ka jong ngi ka tan ïa kiei kiei baroh shapoh, nangta ngi lah ban ïaid. Hapoh haw haw ym lah ban ïaid kumne namar balei, ym don kata ka jingtan. Nangta daw per ha jrong. Nga bad ma phi ngi don ne khyndew, mut kat kaba ngi kawang sha jrong kan hap shapoh. Te na kata ka daw, lada ngim kohnguh, ngi pyrshang ban kynthih na ka building, ngi lah ban ïap namar balei, ngim per sha jrong, ngin hap shatei sha madan ngin ïap. Ngi hap ban kohnguh ka jingkata. Kajuh ka rukom ngi donkam ban kohnguh. Mynta ka sngi, to ai kane kan rung ha ki dohnud jong ngi ba ngi donkam ban kohnguh ïa kine ki aiñ kiba U Blei u la buh. Lada phi kwah ban tip kham bniah shaphang ka jingïeit, ka jingbatai kaba kham bniah shaphang ka jingïeit, ka Baibl ka batai ïa kata ruh. Phin peit na ka shithi jong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 13. Ka shithi jong u Paul kaba nyngkong Korinth lynnong kaba 13, kaba ju ong ka shithi lane ka jingbatai shaphang ka jingïeit. Hangto phin lap ter ter, hangto batai lut shaphang kumno kata ka jingïeit ka dei ban long. Khamtam eh ha kaba ïadei para briew. Kaba ïadei para briew. Don ki briew ki ong kumne phi, ki shait rieh tngen, nga bad U Blei te la biang, nga ïeit U Blei. Ïa ki briew pat kim da kheiñkor than. Kata ka long kaba bakla haduh katta katta. Kam lah ban long kata. Ka mut phi khlem kohnguh ïa ka hukum, ka aiñ kaba nyngkong ka jong U Blei, ba ka aiñ jong ka jingïeit. Amen. Ngi donkam ban ïeit ïa kiwei. Kane ka dei ka aiñ kaba khraw bad kaba nyngkong kaba ha ka jingim ka jong ngi ngi dei ban buh nyngkong ïa kane. Ïa U Blei nyngkong, ïa ki briew ba ar. Kata ka dei kaba kongsan, kaba donkam haduh katta katta ha kaba ïadei ka jingim ka jong ngi ba ngi im ha kane ka khyllipmat, ha kane ka khyndew. To ngin ïa peit na ka shithi jong u Ïoannis kaba nyngkong, ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 7 bad 8, ka ong kumno. Ko hep ba ïeit, to ngin ïa ïeit paralok hi, naba ka jingïeit ka long na U Blei. Ka jingïeit ka long na U Blei. Te uwei pa uwei baroh uba ïeit, la kha ïa u na U Blei, bad u ithuh ïa U Blei. Ngan sangeh shuwa hangne. Barabor ngi ju ong, la kha pat ïa ngi. Ngi ong, ngi la pdiang ïa U Trai Jisu kum u nongpynim jong ngi. Hynrei nga ong ïa ngi lang baroh, lada ha ka dohnud jong ngi kam don ka jingïeit kaba shisha, Ka jingïeit kaba naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud, naduh ka jingmut jong ngi, para bangeit. Nga ïakren shabar mo, tang para bangeit shuwa. Lada ngim don ka jingïeit kaba long totally genuine, kaba long kaba shisha, kaba nylla, ka long kaba eh haduh katta katta ba ngi ong ngi ïeit ïa U Blei. Ym dei ba nga ba ong, ka ktien jong U Blei ka ong. Ka ktien ka jong U Blei ka ong. Peit bha biang. Ko hep ba ïeit, to ngin ïa ïeit paralok hi. Naba ka jingïeit ka long na ei? Na U Blei. Ka long na ei ka jingïeit? Na U Blei. Dei ma u te uba thaw. He is the law giver. U dei ma u te uba thaw ïa ka aiñ. Ka aiñ jong ka jingïeit. Ngin leh kumno? Naba nangta shuh shuh. Te uwei pa uwei baroh uba ïeit la kha ïa u na U Blei. Haleluya. Lada ngi claim, lada ngi ong ba ngi la pdiang ïa U Trai Jisu, la kha pat ïa ngi, lada ngim don jingïeit para bangeit, paralok, para bangeit, ngi hap ban peit bha ïa lade. Hato ka long ba shisha ne em ha ka jingim jong ngi? Nangta shuh shuh, bad u ithuh ïa U Blei. Nangta kaba phra ka ong kumno? Uta u bym ïeit um ithuh ïa U Blei, naba U Blei u long ka jingïeit. Shai kdar hangta. Lada ngi, uta u bym ïeit um ithuh ïa U Blei. Wat la u claim, wat la u kam ba nga ithuh ïa U Blei, nga la pdiang ïa U Trai Jisu, ha? Nga don U Trai Jisu. Lada um don ka jingïeit, ka mut um don ïa U Blei. Ym dei ba ai certificate ma ngi nangne na balang. Em, ym dei. Ym don ba ai certificate mano mano, U Blei hi u ai kata ka certificate. Kynmaw bha kata. Nangta shuh shuh, ïa kane ka aiñ ngin pyndonkam lano ïa kane ka aiñ? Kane ka aiñ donkam ban pyndonkam man la ka sngi, man la ka khyllipmat ha ka jingim jong ngi. Amen. Ngi donkam ban pyndonkam ïa kane ka aiñ jong ka jingïeit. Ngi donkam ban pyndonkam man ka sngi, man ka khyllipmat ka jingim jong ngi. Amen. Ïeit ïa U Blei da ka dohnud, ka mynsiem, ka jingmut baroh. Ïeit ïano? Ïa ki para marjan jong ngi, ki paralok jong ngi, ki bahaïing basem jong ngi, ki para briew jong ngi, da kajuh hi ka sur, ka dohnud, ka mynsiem bad ka jingmut baroh. Haleluya. Amen. Kaba ar ka aiñ. Ngi leit peit sa kaba ar, kaei kata? Ka aiñ jong ka jingngeit. Ka don ka aiñ jong ka jingngeit ruh kaba U Blei u la buh beit buh ryntih ba ngim lah ba ngin ryngkang ïa ka, lane ba ngim lah ba ngin ym kohnguh ïa ka. Ngi hap ban kohnguh. Ka ktien jong U Blei ka ong ba ka jingngeit ka long kata ka nongrim kaba kongsan bha ha kaba ïadei bad ka jinglong ba kynja mynsiem jong ngi. Lada ngi kren shaphang kiei kiei kiba kynja mynsiem, ngin ym lah ban kren khlem ka jingngeit. Ka jingngeit ka long kaba donkam haduh katta katta. Bad phin da peit bha, ha ïa ka pyrthei baroh la synshar da ka jingngeit te. Ki briew ki leh kiei kiei baroh namar ba ki don ka jingngeit ha kita ki jingleh jong ki. Na kata ka daw ki leh ïa kiei kiei baroh. Kaba bha ne kaba sniew ka lah ban long. Na kata ka daw ka donkam ïa ngi ba ngin don ka jingngeit kaba dei. Ïoh lada ngim don ka jingngeit kaba dei, ngi lah ban leh kulmar. Wat haduh ban shim ka jingim briew ruh, namar ba ngi don ïa ka jingngeit kabym dei. Amen. Ngi donkam ban sngewthuh bha. Kaei ka jingbatai jong ka jingngeit kaba ngi ju tip bha na ka shithi jong u Paul sha ki Hebru, lynnong kaba nyngkong, lynnong kaba 11, dkhot kaba nyngkong, ka batai kumno shaphang kata ka jingngeit. Te ka jingngeit ka long kata ka jingsngew skhem ïa kiei kiei ïa kiba ngi kyrmen. Kata ka jingtynjuh ïa kiei kiei ki bym ïohi. Ka Baibl ka pynshlur ïa ngi kiba ngeit ban shaniah ha U Blei bad ban ngeit ha ki kular ki jong u. Kane ka aiñ jong ka jingngeit ka long ba ma nga bad ma phi ngi hap ban kohnguh, ngi hap, ngi dei ban ngeit. Kam don option lane kam don kata ka jingjied hangne. Kam don ka jingjied. Ngi hap ban leh, ngi hap ban ngeit. Ka long kaba eh ban ong kumta, hynrei ka dei ka jingshisha pat na ka ktien jong U Blei. Sa peit shuh shuh ba ka donkam ïa nga bad ïa phi ban ngeit. Ka aiñ jong ka jingngeit ka ong ba ngim lah ban pdiang ei ei na U Blei khlem ka jingngeit. Peit, Ngin ym lah ban pdiang ei ei na U Blei khlem ka jingngeit. Kata ka dei ka aiñ, it's a rule, it's a law given by God. U Blei u la buh beit buh ryntih ba ngin ym lah ban ïoh ei ei na U Blei khlem ka jingngeit. Donkam ban don ka jingngeit. Baroh kiei kiei ki long kiba lah ïa uta uba ngeit, ka ktien jong U Blei ka ong. Te ngim lah ban pynkylla ïa kata. Ka long kaba la buh beit buh ryntih U Blei ba baroh kiei kiei. Kam dei phi hangne ka ktien U Blei ka ong ba ym dei da ki jingleh jong ngi mo. Ym dei da ki jingleh jong ngi, ym dei da ka jingpyrshang ka jong ngi, ym dei da ka hok ka jong ngi, ym dei da kita, da ka jingngeit. Da ka jingngeit beit. Na kata ka daw, kane phi U Blei kein, haba u khot ïa ngi ki briew ba ngin ïoh ka jingim, ïoh ka jingpynim, u khlem ïoh shiliang ïa uno uno ruh. Ka mut uno uno ruh uba duk ne uba riewspah, ha? Uba ïong ne uba lieh, uba kren kiwei pat ki, I mean, uba kren ha kawei pat ka kyntien sha kawei pat ka kyntien, kam pher kata ki baroh. Donkam tang kaei? Tang kaei? Ka jingngeit. Tang ka jingngeit ka la biang. Haleluia. Hynrei ka long kaba dei, kaba donkam haduh katta katta ba ngin sngewthuh ba lada u briew u donkam ïa ka jingngeit, dei ban don ka jingngeit, hynrei ka long kaba kham kongsan pat, hangno ngi buh ka jingngeit. Kata ka long ba donkam haduh katta katta. Lada ngi buh ïa ka jingngeit jong ngi ha kaei kaei kaba ym dei, ha kaei kaei kaba U Blei um shym la buh, ka mut ka jingngeit jong ngi ka long kaba thala noh. Jingngeit jong ngi ka long kaba ym treikam na ka bynta ka jingkyrkhu ïa ngi, kan treikam na ka bynta kaei? Ka jingtim ïa ngi pat. Ïa ban sngewthuh bha ïa kata. Hooid, ka shithi jong u Paul sha ki nong Rom, dkhot kaba 10, dkhot ba 17, ka ong kumno, ka wan, ka jingngeit ka wan kumno ka jingngeit. Ngi lah ban pule hadien kata, lehse phi lah ban thoh ka jingngeit. Ngan shu kren ïa phi hangne, ka ong ba ka jingngeit ka wan da kaba ïohsngew. Bad kaba ïohsngew ïa kaei? Ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingngeit ka wan kata. Ngan ai nuksa ïa phi. Mynta nga lah ban ong kumne. Lada ka government, ka sorkar jong ngi, ka ai ïa kano kano ka jingïarap, la plie ïa kum kata kawei ka scheme, ka jingïarap ba ïa baroh ki briew, ki nongshong shnong jong ka ri Meghalaya, yn ai ka jingïarap ïa ki kaba 50,000. Sken, 50,000. Te mynta, na pdeng jong phi baroh, hangne ka jaka, phim tip ïa kata. Ba la ai ka por ruh ba, la kumno kumno, ki dei ban wan ha katai ka Independence Day, ngin sam ïa kata, ha ka Independence Day, kynmaw ba, ngin sam ïa ka. Te na baroh na pdeng jong phi phim tip, tang ma nga ba tip. Sken, tang ma nga ba tip. Ïa phi ngan ym ïathuh, nga kwah ïa lade. Ngan leh kumno, 15 tarik ngan leh kumno, ngan leit, ngan ïoh tang ma nga. Dei ne? Phi phim tip te. Phim don ei ei ruh ban ngeit namar, ha, ïoh ne ym ïoh, phi kam wan kata ka question ban ngeit ne ban ym ngeit namar balei phim tip te. Kumno phin ngeit, nga te nga tip, nga ngeit ïa kata. Oh, ngan sa ïoh. Ngan da leit nga ïoh shisha, 50,000 tyngka. Kata ka jingngeit jong nga, bad ka jingtip jong nga, ka jingïohsngew jong nga, ka wanrah kata ka jingshisha, nang la ïoh 50,000. Ngan wan ïathuh ïa phi hangne, phi baroh phin sngewkmen, ne ne. Ne phin sngew kumno? Phin sngew kumno te ïathuh? Phi sngewtynnat ne, sngewkmen ne, sngewsih ne, sngew kumno? Sngewsih, ym dei? Sngewsih, sngewbitar, te pastor balei mo? Haba i la tip kat kata ruh im ïathuh lang ïa ngi balei mo? Ngi dang donkam bha ka jingïarap. Phi ka long kumta. Ka jingngeit ka wan da kaba sngew, bad kaba sngew ïa kaei? Ïa ka ktien ka jong U Blei. Sngewthuh bha ïa kane. Kane ka law, kane ka aiñ jong ka jingngeit, ka wan lyngba ka ktien ka jong U Blei. Haba ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Mynta haba kren ïa phi ruh, phi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, ka develop ka jingngeit ha ka jingim jong phi. Phi ïohsngew shaphang ka jingïeit, ka develop ka jingïeit, ka wan kumta kein. Amen. Haleluia. Ngi dei ban sngewthuh bha ïa kata. Ngi dei ban sngewshai kdar bha ïa kata. To ngin ïa peit sa kawei ka bynta. Mathaios 17 dkhot kaba 20 ka kren shaphang ka jingngeit hi. 17 dkhot kaba 20 ka ong kumta. Nga shim ine i bynta iba khmat nga ïehnoh. Namar ka jingbymngeit jong phi, naba shisha nga ong ha phi, lada phi don ka jingngeit kaba kat iwei i symbai tyrso, phin ong ha une u lum, to leit noh nangne hangtai, te un leit noh keiñ. Bad ym don kaei kaei ruh ïa kaba phin ym lah leh. Kren shaphang ka jingngeit. U Jisu u kren shaphang ka jingngeit. Ka jingngeit kaba kat i symbai tyrso. Lada phi don ka jingngeit kat i symbai tyrso, phin ong ïa utai u lum un kynriah, un kynriah. To. Hangne kaei kaba nga sngewthuh ma nga haba nga peit pule ka ktien jong U Blei. Haba u kren shaphang ka jingngeit, iba rit bha, i symbai tyrso i dei ba rit bha. Dei ka mut aïu hangne u Jisu u kren, ka mut aïu? Nga sngew kumne. Kam dei ka jingthew jong ka jingngeit kaba kongsan. Kam dei ka jingthew jong ka jingngeit kaba kongsan. Lada dei ba ka jingthew jong ka jingngeit kaba kongsan, i symbai tyrso i dei ei ba rit tam. I symbai tyrso. Hynrei kam da dei eh ka jingthew jong ka jingngeit kaba kongsan, hynrei hangno ngi don ka jingngeit kata kaba kham donkam eh. Amen. Ngi ong em, ngi ong lada don ki jingeh ha jingim jong ngi, ngi ong, wat nym kren sha kiwei ïa ka jingkhraw jong ka jingeh jong phi, hynrei kren sha ka jingeh jong phi katno khraw U Blei jong phi. Ym dei ne em? Ngi shu ong kumta. Te na kata ka daw, jingngeit jong nga bad jong phi ka rit ne ka khraw, compare. Hynrei hangno ngi don ka jingngeit? Lada ka jingngeit jong nga bad jong phi ka long ha uta U Blei uba don bor, U Blei uba khraw bor, U Blei uba lah ban leh ïa kiei kiei baroh, U Blei u bym ju kylla, ka jingngeit jong nga bad jong phi kan long kaba don bor doh katta katta. Amen. Haleluya. Haleluya. Ka mut kaba kongsan bha ka long hangno ngi buh ïa ka jingngeit jong ngi. Hangno ngi buh ka jingngeit jong ngi ka long kaba donkam haduh katta katta. Shuh shuh na ka shithi jong u Paul sha ki nong Rom, 3 lynnong dkhot kaba 27, ka kren shaphang kata the law of faith. Hangno te ka jingsarong, ka jingsngewsarong? La khang noh khop ïa ka da kano ka rukom? Da ka jong ki jingleh? Em keiñ, hynrei da ka rukom ka jingngeit. Law of faith. Hangne u Paul u kren shaphang ïa kata ka aiñ, lane ïa kata ka aiñ jong ka jingngeit ha kaba ïadei bad ka jingpynim. Kaba ïadei bad ka jingpynim. Kaei kane ka aiñ jong ka jingngeit kaba kren hangne? Ka dei kane, ba la pynlong hok ïa nga bad ïa phi ha khmat jong U Blei da ka jingngeit ha kaei ba U Blei u la leh na ka bynta jong phi bad jong nga ha U Jisu Khrist bad lyngba U Jisu Khrist. Sngap bha ïa kane. I long i statement iba so simple bha, tang ba i long ba donkam haduh katta katta. Ngin ym lah da lei lei ruh em ban kamai wat tang shi inch ka jingïeit na U Blei. Ngin ym lah ban kamai. Balei? Ba U Blei ha U Jisu Khrist u la theh ïa ka jingïeit jong u baroh. Um lah ban theh shuh palat ne theh duna. U la theh lut baroh ha U Jisu Khrist. Phi leh kumno kumno sha ïa U Jisu Khrist, kam ktah ei ïa u, ïa U Blei. Hynrei ka long kaban ktah ïa ngi ka long ba ka jingngeit ki. Lada ngi buh ka jingngeit jong ngi ha kata kaei kaba U Blei u la leh ha U Jisu Khrist bad lyngba U Jisu Khrist ban pyllait ïa ngi na ki pop jong ngi bad na kata ka jingim ba ngin ïoh kata ka jingim bymjukut. Kata ka dei kaba ngi operate lane ngi pyndonkam lane ngi pyntreikam ïa kata ka law of faith, ïa kata ka aiñ jong ka jingngeit. Bad hangne nga lah ban ong kumne, ba ngin ym lah ban leh ei shuh. Ka mut ban ong kumne, ngim lah ban kamai ba ngin ong, oh, to ngan kham bha shuwa phi ba ngan ïoh jingpynim. Don ki briew ba ong kumta mo, ngi don ki briew ba ngi syllok, la syllok la kren. Te ap shuwa phi mo, te da pyrkhat pa te nga long haduh kane kane te. Ap man da kham bha shuwa khyndiat phi. Ha? Phin da kham bha shuwa khyndiat phin sa pdiang ïa U Trai Jisu. Ju don shuh ba ong ban leit sha u doktor. Shuwa ban leit sha doktor nga la shitom haduh ne tang ba ap nga da pyrshang ba nga kham bha, nga kham jem khyndiat nga sa wan sha phi mo doktor. Doktor ong shatai sha psychiatrist mo. Shatai phi hap leit. Sha ki nongpeit ïa ki jingmut ïa ka jabieng. La duna jabieng jong ngi. Balei? Ju don ruh ong mynta haba ngi pang te ngi leit sha doktor. Ngi pynpaw ki jingpang jong ngi ïathuh lut teng teng shi pynheh ruh. Ha? Don kiba pynrit ruh, tang don kiba shi pynheh ruh. Ngi pang khyndiat ngi ong tang nga pang te doktor, ngi kwah ban ai doktor ban ai dawai noh. Da ai dawai ruh ai da kaba kham eh mo doktor ban ïoh jem noh dud. Ngi kwah kumta dei ne em? Te lada u Jisu u dei ma u ka jubab ïa kiei kiei baroh, u lah ban wanrah kata ka jingim bymjukut, u lah ban wanrah ka jingmap ïa ki pop jong ngi baroh. Ngin ong, ngan da pyrshang shuwa phi. Ka long bieit ïa ngi ban ong kumta. Shu ngeit. Just believe. Shu ngeit. Operate in the law of faith. Lane pyntreikam ïa ka aiñ jong ka jingngeit. Lada phi pyntreikam ïa kata ka aiñ em, U Blei ruh um lah ban kyntait ïa phi. Amen. U Blei ruh um lah ban kyntait namar ka dei ka aiñ kaba U Blei u la buh ïa uno uno ba wan sha u Jisu Khrist da ka jingngeit un ïoh ka jingim bymjukut. Haleluya. Kata ka dei ka aiñ ba U Blei um lah ban change ïa kata ka aiñ. Ka long kumta. Haleluya. Ka long kumta. Shuh shuh nga kwah ban kren shaphang ka jingngeit. Hebru 11 dkhot ba 6 ka ong kumno. Baroh na pdeng jong ngi ngi kwah ne em pynsngewbha ïa U Blei? Ngi kwah ne em ban pynsngewbha ïa U Blei? Kiba peit ïa nga lyngba ka YouTube ruh ngi kwah em ban pynsngewbha ïa U Blei? Ngin leh kumno ban pynsngewbha ïa U Blei? Hato ngin im ka jingim kaba, hooid ngi dei ban im ka jingim bakhuid. Hooid ngi dei ban im ka jingim kaba, to ngin ïa peit, ngin ïa pule hi na ka ktien jong U Blei. Ka ong kumno? Hynrei, hynrei. Ngi shu ong, ngi shu kren bad ïa apostol mo, nga shu wanrah ki report. Apostol kumta kumta kumta. Ngi ju ong, wat ju ong hynrei pat. Namar tang shu ong hynrei kumno ka la wanrah sa kiei kiei. Em, ong hynrei kaba bha ka dei mo. Ka don ka hynrei kaba ym dei ruh, ka don ka hynrei kaba bha. Hangne ka dei ka hynrei kaba bha. Ka ong kumno? Khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa u. Khlem ka jingngeit. Ka ktien jong U Blei ka ong kumta. Nga ong biang ïa phi mynne, haba sdang ïa ka jingim ba kynja mynsiem jong ngi, baroh kiei kiei ha ka jingim ba kynja mynsiem jong ngi, khlem ka jingngeit ngin ym lah ban leh ei ei. Da ka jingngeit, da ka jingngeit, da ka jingngeit beit. Ka ong kumno? Hynrei khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa u, namar ka dei ïa uta uba wan hajan jong U Blei ban ngeit ba u don. Ka nyngkong, ba u ngeit ba u don U Blei, bad ba u long uta uba ai nong ïa kita kiba wad ïa u. Haleluya. Donkam, haba ngi pyndem ïa lade ha kane ka aiñ jong ka jingngeit, ngi shim beit ïa ka ktien jong U Blei kumba ka long, bad ngi ngeit khlem artatien ha ka. Kata ka dei kaba ngi im da ka jingngeit. Bad kata ka dei kaba pynsngewbha eh ïa U Blei. Kata ka dei kaba pynsngewbha eh ïa U Blei. Ka long kaba U Blei u da sngewbha haduh katta katta. Ngan ai phi ka nuksa. Dang im i pa mynshuwa, i ju sngewtynnat bha ha ki por tlang khamtam. I ju sngewtynnat bha ban thied rnga na kawei ka dukan ha Laitumkhrah. Ba kata ka dukan ha Laitumkhrah ka dei ka dukan kaba die u rnga uba bha tam. U rnga uba kynsai bha. Bad ïa ngi ki khun i ju ong, la dei ka por la lut rnga. Dani, ki leit thied rnga. Thied na Laitumkhrah. Don ki por. Nga phla kane ka por. Don ki por. Uff, shaduh Laitumkhrah leit thied tang tu rnga. Te sngewthait ban rah, 10 kilo ban rah tu rnga thait. Leh kumno, leit thied noh na jingkieng kham jan. Leit thied na jingkieng kham jan. Wad, wad uba kum utu hi keiñ. Te la poi ïing la thang, shen thang. Me thied na ïa u rnga. Hap ïathuh hok em. Na jingkieng. Haba nga la ong thied na Laitumkhrah. Ka mut kumno, ka mut phi, ngi khlem kohnguh ïa kaei kaba i sngewbha em i. Phi U Blei ruh em, haba ngim ngeit em, ngim pyndonkam ka jingngeit ïa kiei kiei kiba U Blei u ai ngi, ngi pynsngewsih ïa U Blei. Lada ngi leh ha ka jaka jong ngi jingngeit mo, ngi leh noh da kumne kumtai, ha, ngi pyrshang noh da ka bor briew jong ngi, ha, ngi pyrshang ban kham ba U Blei un kham ïeit ïa ngi, ha, kham duwai kham bha, ba U Blei un kham ïeit ïa ngi, kham pule ka ktien U Blei kham bha, ha, ban ngi sngew kumta kein. Ka long kaba dei kata, hynrei ngi kwah te ban earn ïa ka jingngeit jong U Blei, um lah kita ta bro. Shu leit da ka jingngeit, Trai nga ngeit phi ïeit ïa nga, la biang tang kata. U Blei u shem sngewbha kata. Trai, nga ngeit. Me ïeit ïa nga haduh katta katta. Kumno nga tip ba U Blei u ïeit ïa nga haduh katta katta? Kumno phi ngeit, kumno phi tip ba U Blei u ïeit ïa phi haduh katta katta? Kumno phi tip? 3:16 Ïoannis, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa phi, ïa nga, u la aiti noh ïa no, ïa u Khun ba la kha marwei U Jisu Khrist. You need any more proof? Kata ka dei ka proof ba u ïeit ïa phi bad ïa nga. Katba u la phah noh, u ong, ka ktien U Blei ka ong, ka rit kawei ka bynta, u khlem shym la bynnud ban ai ïa u Khun jong u U Jisu Khrist ban ïap na ka bynta jong nga bad jong phi. Hangta la pynpaw shynna ïa ka jingïeit ka jong u ba u la aiti noh ïa u Khun jong u ban ïap na ka bynta jong nga bad jong phi. Kata ka dei ka jingïeit ka jong U Blei. Ngim lah shuh ban kamai. Nangta ngi shu ngeit, ngeit, shu ngeit. Bad haba ngi ngeit, nga ong ïa phi, U Blei, U Blei, U Blei u sngewbha ha ka jingngeit jong ngi. Amen. Haleluya. Ngi hap ban pyndonkam ïa kane ka aiñ. Lada ngi kwah ban pynsngewbha ïa U Blei, ngi hap ban pyndonkam ïa kane ka aiñ. Donkam ban pyndonkam ïa kane ka aiñ. Ngi ngeit. Wat la ngim sngew ei ei. Emotionally ngim sngew ei ei, hynrei ngi ngeit. Ne ngim mad ei ei. Ngi sngew teng teng ba ngin ïoh mad ka jingïeit, ka mut sngew ban hap da khih, hap da khynñiuh, ban ïoh ta ka jingshit, par ka jingkhriat, em, kam dei kumta. Ngi ngeit beit. Bad haba ngi ngeit ïa ka ktien jong U Blei, ngi ïoh pdiang ïa ki kular baroh. Haleluya. Phi, ka aiñ jong ka jingïohi ka ong kumne. Ka aiñ jong ka jingïohi ka ong kumne. Nga ngeit tad ynda nga ïohi. Ngan ngeit tad ynda nga ïohi. Ha, tad ynda nga ïohi ngan ngeit. Kata ka dei ka aiñ jong ka jingïohi. Hynrei ka aiñ jong ka jingngeit ka ong kumno? Ngeit te phin sa ïohi. Ngeit te phin sa ïohi. Ka aiñ jong ka jingïohi ka ong, ïohi shuwa sa ngeit. Kata ka dei ka jingïapher. Ngi hap ban sngewthuh ba haei ngi don hangta pat, mo. Te to ngin leit sa shi kawei ka bynta. Ka aiñ jong ka jingphla. Law of confession. Ka aiñ jong ka jingphla. Ki don bynta kine, ki don ka connection haduh katta katta. Ta ka daw, nga ong phi, na ki aiñ kiba bun, ki don ki aiñ kiba U Blei, kawei na ki aiñ, mo, Ecclesiastes 3 lynnong. U ong kumno, don ka por ïa kiei kiei baroh. Ka aiñ jong ka por. Ka aiñ jong ka por ba U Blei u la buh. Ngin ym lah ban lait na ka. Ka don ka por ïa kiei kiei baroh. Don kiei kiei kiba phi la pyrshang na lade, phi la leh, hynrei kam poi shaei shaei ruh em. Namar lei kam pat dei ka por jong U Blei. Te ha ka por jong U Blei, are phin shem, are ka tur ka biang, ka tur ka biang, are kam tur ka biang. Dei ne em? Don ki por phi la pyrshang katba phi leh, hynrei kam pat dei ka por jong U Blei. Ka long kumta. Ka don ka por ba U Blei u leh ki por. Ka don kum kita ki aiñ, mo, hynrei ki don shuh shuh ki aiñ. Te mynta ngin ïa peit biang ïa kane ka aiñ jong kaei kumto nga ong mynne, aiñ jong ka jingphla. Kane ka kyntien confession. Ha ka phareng, confession lane ka jingphla, ka dei ka kyntien ba la pynïasoh lang kaba mut say together with. Confession ka mut say together with. Lane ban ong lang bad, ban ong lang bad da ka Khasi. Mo. Ha kawei pat ka jingmut, ka mut ba ngin ong kaei ba U Blei u ong. Confession. Phi, don ki briew kiba ong name it and claim it, kata ka theology lane kata ka jingpyrkhat pyrdaiñ, ka jinghikai kaba don mynta. Ka don kata ka jinghikai ba ki ong name it and claim it. Ka mut, shu jer kyrteng ïa kiei kiei, kam kynti phin ïoh ïa kata. Nga jer, nga kam 1 klur ngan ïoh mynta ka sngi. Da dep kane ka taïew ngan ïoh 1 klur. Bad ngan pyndonkam da ka jingngeit, ngan ngeit. Ngan dei tang ban ngeit, ngan leit ban fasting ruh, ngan ïoh ïa kata ka 1 klur. Trai phi, trai ngan ïoh. Kata kein, kaei kaei kaba mynsaw haduh katta katta ba ki briew mynta ki ngeit ïa kum kita ki jinghikai. Kiba, ha? Shu name it and claim it beit. Shu confess, shu phla beit. Ka la long kumta, em, kam long kumta. Ma ki don ki aiñ kiba U Blei u la buh beit buh ryntih. Amen. Confession. Ka mut say together, ban ong lang bad kaei, bad ka ktien ka jong U Blei. Lada ka ktien ka jong U Blei kam ong ba ka long kumta, phin da phla 100, 200, 1 lak, 2 lak sien ruh kam nym long ei ei. Donkam ba kan long ka ktien ka jong U Blei. Amen. Kam dei tang ha kaei kaei kaba ngi puson ngi pyrkhat, hynrei ka dei ngi dei ban phla kaei kaba ngi ngeit bad kaei kaba ngi phla ka dei ban long kumjuh. Nga mut ban batai ïa phi kumne. Ka donkam ïa ngi, ka jingphla ka donkam haduh katta katta. Don ki briew kiba nga sngew ban ong ba kin ym ïoh ka jingpynim. Kin ym ïoh ka jingpynim. Ki ngeit ïa u Jisu baroh ki ngeit lut. Ki ngeit ïa u Jisu u la wan halor, ki ngeit ïa u Jisu u la wan, la shah halor ka diengphna, la ïap, nangta la mihpat, ki ngeit kita baroh. Hynrei kim ju phla pat na ka shyntur jong ki. Phi tharai kin im ne kin ym ïoh im ne? Nga katkum ka ktien jong U Blei nga ong kin ym ïoh im. Namar ba ka don ka bynta ka ktien jong U Blei, ka bor jong ka jingphla. Balei U Blei u ai ngi ka shyntur? Lada u shu tang ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi shu puson ka la biang, shyntur kam donkam ban kren. Ka mut kaei ba don ha ka jingmut jingpyrkhat kumno kan paw shawai shabar lada ngim kren ïa ka. Hynrei don ka por pat de, kaei kaba phi kane ban sngewthuh bha ïa kane kawei. Kaei kaba ngi kren shabar ka dei ban mih na kata kaba don ha ka dohnud jong ngi. Ka mut kaei kaba ngi kren bad kaei kaba ngi puson ha ka dohnud kim long kumjuh. Bad lada kita ki long kumjuh bad ki ïahap bad ka ktien jong U Blei, hangta ngin ïohi ïa ka bor kaba khraw. Ki dei ban ïaid lang kita baroh. Don ki por kiba ngi duwai da ka jingngeit mo. Hynrei ngi artatien pat ha ka dohnud jong ngi. Ngi artatien, hynrei ngi shu duwai, ngi shu phla pat. Kata ruh kan ym treikam. Hap ïaid lang. Ka hap ïaid lang. Ka long kumba ngi leh jingkheiñ game. Lada ka step ba nyngkong ba ar ka bakla, phin ym ïoh ka answer lano lano ruh. Phin da leh kumno kumno ruh. Donkam naduh kaba sdang ka dei ban beit beit. Te na kata daw ngi hap ban sngewthuh, ngi hap ban sngewthuh, ngi hap ban sngewthuh bha ïa kata. Namar balei, barabor ha ka jingim jong ngi ngi ju mlien bha ban phla. Ngi phla beit. Teng teng ngi phla, bun sien ngi phla, ka jingim jong ngi lei lei kaba phla beit, barabor. Teng bun sien ngi phla bym dei beit. U thait mynta ka sngi. U kane ka bneng kumne ka long. Kata ruh dei jingphla. Ha, ngi kren kiei kiei baroh. U nga shitom, nga duk palat, ngam don pisa. Ngi phla. Nga pang, u nga pang ne mene. U ngi phla. Ka mut ki don ki jingphla ha ka jingim jong ngi. Kaei ki jingphla ngi donkam ban sngewthuh bha, ngi dei ban peit bha, ban mark bha ïa lade. Sha kiwei, ïa kiwei ruh ngi phla, ngi phla, shaphang jong kiwei ruh ngi phla, kiei kiei kiba ngi leh, ngi leh da une u shyntur lane u thylliej, ngi leh kiei kiei baroh. Ki bun kiei ba ngi leh. Mathaios lynnong kaba 12, dkhot kaba 37, ka ong kumne, sngewbha ban shu sngap ngan pule ïa phi. U Jisu da lade u ong, naba na ki ktien jong me yn pynksan ïa me, bad na ki ktien jong me yn pynrem ïa me. Shuh shuh, Proverb 18 lynnong dkhot ba 21. Ka jingïap bad ka jingim ki long ha ka bor u thylliej, bad kita kiba ïeit ïa u kin bam ïa u soh jong u. U Blei u la pynlong ïa ka jingthaw baroh. He spoke everything into being. Lane U Blei u shu ong, long ka jingshai, la long ka jingshai. Kata dei ka bor jong U Blei. Kata dei ka bor jong U Blei. Um donkam ban da trei. Hynrei u shu ong. Kumno ka long ngim lah ban tip ïa kata. Ka bor maïan ka jong U Blei. Mar shu ong ka la long. Bad ka don kata kajuh. Kata kajuh ka bor kaba ma nga bad ma phi ruh ngi don hapoh ha u thylliej jong ngi. Jingim bad jingïap ka don ha ka bor jong u thylliej jong ngi. Ngi lah ban kren ïa ka jingim lane ngi lah ban kren ïa ka jingïap, ka shong ha nga bad ha phi. Sngewthuh bha ïa kane, ka dei, it's a law. Ka dei kaei? Ka aiñ kaba U Blei u la buh beit buh ryntih. Na kata ka daw naduh mynta ka sngi, lada ngi ju phla bym dei barabor, to ngin ïa kylla kaba mut noh, ngin ïa phla ba dei beit na ka ktien jong U Blei. Ka don ka por ba phim ïohi ba phi long kumta ruh, ym lei lei. Hynrei wat nym bakla na kaba phla ba dei. Namar balei? Haba phi phla bym dei, kan long shisha. Te lada phi phla ba dei katkum ka ktien jong U Blei, kan long kumta ïa phi. Mynne nga kren shaphang ka jingpynim. Balei ba nga doubt lane nga artatien lada uno uno u briew uba shu ngeit ha ka dohnud bad u bym phla, ka long na kane ka ktien ka jong U Blei, Roman, shithi nong Rom, 10 lynnong dkhot kaba 9 bad 10. Ngan pule ïa phi kumne. Bad lada me phla shynna, bad lada ka mut kumno haba ong lada, ka mut lada ka mut ka dei ka choice jong ngi, ka dei ka jingjied jong ngi. Lada men phla shynna da la ka shyntur ïa U Jisu ba u long U Trai, bad men ngeit ha ka la ka dohnud ba U Blei u la pynmihpat ïa u na kiba ïap, yn pynim ïa me. Ka ktien jong U Blei ka ong kata. Na kata ka daw ban shu, ki don bun ki briew ne, ki la pdiang tang ma ki shu don ha ka dohnud jong ki, ki shu kun ha ka dohnud jong ki, kata ka long kaba shiteng. Ka long tang shiteng, hap pyndep ïa ka da kaba phla na ka shyntur jong phi. Hap phla. Hap phla. Nangta shuh shuh. Namar da ka dohnud keiñ u briew u ngeit ïa ka ban ïoh ïa ka hok, bad da ka shyntur keiñ ba phla shynna ïa ka ban ïoh ka jingpynim. Ka aiñ jong ka jingphla ka long ba kaei kaba don ha ka dohnud jong ngi, ngi ngeit ïa kata. Bad ngi ngeit kumno? Ngi ngeit da kaba ngi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, bad ngi phla katkum ka jingphla ka jong U Blei. Bad haba ngi phla, kiei kiei baroh kin wan jia long. Amen. Kaei kaba ngi kren, ka dohnud jong ngi ruh ka dei ban pynshisha lane ban pynskhem ïa kaei kaba ngi kren. Bad haba ngi kren, kan long shisha. Amen. Haleluya. Ngin leit sa kawei ka bynta, kaba khatduh, ka aiñ kaba khatduh, ka por ka ïaid stet, ka aiñ jong ka jingbet bad jingot. Ka aiñ jong ka jingbet bad jingot. Lada ngim bet, ngim ïoh ot, kata ka dei ka jingshisha, ka ktien jong U Blei ka ong. Lada ngim bet, ngim ot. Baroh ki jingleh jong ngi ki don ka bainong, lada ki don ka jingmih na ki jingleh jong ngi. La ka long kaba bha ne kaba sniew, ka don ka jingmih. Galatia 6 lynnong dkhot ba 7 ka ong kumne: Wat shah ba yn shukor ïa phi, yn ym shukor ïa U Blei, yn ym shukor ïa U Blei. Namar ïa kiei, ïa kaei kaei ruh ba u briew u bet, ïa kata hi un ïoh ot. Ïa kaei ba u briew u bet, ïa kata un ïoh ot. Donkam bha ba ngin sngewthuh ïa kane. Kane ka aiñ ka long ka aiñ kaba bun na pdeng jong ngi ngim da sngewthuh bha ïa ka. Hynrei ka long ba donkam haduh katta katta. Donkam bha haduh katta katta. To ngin ïa peit. Ki don ki bynta, ha, kiba ngin ïa peit. Katto katne ki bynta ngan shu batai ïa phi. Kaba ïadei bad ka pisa. 2 Korinth 9 lynnong dkhot ba 6. Hynrei lei lei ïa kane nga ong, uta uba bet khyndiat un ïoh ot ruh khyndiat, bad uta uba bet shibun un ïoh ot ruh shibun. Shuh shuh Lukas 6 lynnong dkhot kaba 38 ka ong, ai ba yn sa ai pat ha phi kham bun, kumba phi thew ïa kiwei yn thew pat, yn thew pat ha ngi kumjuh. Ka ktien jong U Blei ka kren shai kdar, ka ong ba, ngan pule, ngan pyndep mo ïa kane. To ai te, yn sa ai pat, yn sa ai ha phi ruh ïa ka jingthew kaba bha, ba la thngian, bad ba la kyrih, bad ba la shlei de, kin thep ha ka pla jong phi, naba da kajuh ka jingthew, da kaba phi thew, yn thew pat ha phi. Kane ka kren shaphang ka pisa. Ka jingthew kaba ngi thew, ka jingbet. Nga kwah ban ong kumne. Bun na pdeng jong ngi ngi kwah ka jingkyrkhu na U Blei. Baroh ma nga ruh nga kwah ka jingkyrkhu na U Blei. Hynrei nga kren shai kdar ïa kane. Ym dei ba ngi, kam dei kane ka Grace Covenant Church ka hikai kata, kam dei kata. Ka ktien jong U Blei ka ong. Ngi dei ban sngewthuh bha ïa kane kawei. Lada ngim bet, ngin ym ïoh. Ngi ot. Nga lah ban ong kumne kein. Mynta phin leit sha bank, phi don account ha bank. Phi don 1000 tyngka, phi lah ban leit draw 1 lak tyngka? Lah ne ym lah ne? Ym lah. Phi la dep bet mynshuwa 1 lak tyngka. Da phi leit draw, bad ka interest phi ïoh lehse tam ka 1 lak tyngka. Ka dei kata ka jingshisha. Kat kaba phi bet, kata ruh phin ïoh ot. Ha ka hima jong U Blei, lada phim bet, phim ai sha ka kam ka jong U Blei, kata ka shong ha phi, haei phin ai, U Blei un pynkynduh ïa phi, hynrei donkam, donkam, donkam ban ai. Lada ngim ai sha ka ktien, sha ka kam ka jong U Blei, ngim ai sha ka jingdonkam ïa ka kam ka jong U Blei, lane haba phi ai ïano ïano, phi ai ïarap, phi soh, lane phi bet. Lada phim bet, phin ym ïoh ot ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Map ïa nga, kam dei ka jinghikai jong ngi, hynrei ka jinghikai ka ktien jong U Blei ka long kaba eh, hynrei ka dei ka aiñ, ka aiñ kaba U Blei u la buh, phin ym lah ban len ïa ka, phin ym lah ban kyntait ïa ka. Hynrei ka ïai treikam beit, ngi donkam ban ai. Lada ngim ai, ngim bet, ngin ym ïoh da lei lei ruh em. Ka long kaba eh haduh katta katta. Proverb 11 lynnong dkhot kaba 18. Bet ïa ka hok. U bymman u ïoh ïa ka bainong kaba shukor, hynrei uta uba bet ïa ka hok un ïoh nong kaba skhem. Bet ha ka hok. Phin ïoh ot ïa kaei kaei kaba skhem. Bet ha ka hok. Shuh shuh. Hosea lynnong ba 10 dkhot ba 12 ka ong kumne. Bet ïa ka hok, ot ïa ka jingisynei. Bet ïa ka hok, ot ïa ka jingisynei. Ka Salm 126, dkhot kaba 5 bad ba 6. Bet ha ki jingjaw ummat, ot ha ka jingkmen. U soh jong ka jingtrei shitom. Kata ngi tip bha ïa kata. Proverb 22, lynnong kaba 8. Bet ha ka jingbymhok, ot ïa ka jingjynjar. Bet ha ka jingbymhok, ot ïa ka jingjynjar. Phi lah ban pule kito ki dkhot mo, namar ka por ngim lah shuh ban ïoh. Jakob 3:18. Bet ha ka jingsuk, ot ïa ka hok. Wow. Ka ktien jong U Blei ka long kaba phylla haduh katta katta. Job 4 lynnong dkhot ba 8. Bet ha ki jingleh sniew, ot ïa ki jingeh bad ki jingshitom. Bet ha ki jingleh sniew, ot ïa ki jingeh bad ki jingshitom. Balei teng teng ngi shait mad jingeh jingshitom ngi, namar ba ngi la kum bet ha ki jingleh sniew te. Ngi la kum bet ha ki jingleh sniew te na ka daw kein. Mo, ngi hap ban sngewthuh. Phi, lada ngim bet, kane ka aiñ ka ong kumta, lada ngim bet, ngin ym lah ban ot ei ei. Pynthikna bha hangno bad kumno ngin bet. Kata ka dei ka jinghikai na kane. Pynthikna bha hangno phin bet, kumno phin bet, ïa kaei phin bet. Donkam bha ba ngin sngewthuh ïa kata. Amen. Te nga kwah ban pynshai shuh shuh ha kaba ïadei bad kane kata ka jingbet ka jong mo. Te shuwa ban poi shata nga kwah nalor na kine ki aiñ baroh kiba ngi la pule mynta, la ïohsngew mynta. Phi, ka aiñ jong ka jingphla ka treikam hapoh ka aiñ jong ka jingngeit. Ka aiñ jong ka jingphla ka treikam hapoh ka jingtrei jong ka aiñ jong ka jingngeit. Bad ka aiñ jong ka jingngeit ka treikam hapoh ka aiñ jong ka jingïeit. Bad baroh kine ki aiñ ki don hapoh jong ka jylli jong ka aiñ jong ka jingbet bad jingot. Jingbet bad jingot. Na kata daw ka long ka jingbet bad jingot ka long ba kordor haduh katta katta. Baroh kine kiei kiei ki treikam ha ka jingim jong ngi. Bad ka aiñ jong ka jingbet ka jingot ngin ïohi bha ha ka por ba U Blei u bet ïa u symbai jong u. Genesis 3 lynnong dkhot ba 15. Ka kren shaphang u symbai. Ba kumno u symbai jong ka kynthei un pynlwet ïa u symbai jong u Soitan. Une u symbai la bet ha ka Mary ka theisotti. Lukas lynnong ba nyngkong dkhot kaba 35. Bad la ot ïano, ot ïa u nongpynim, u Jisu Khrist ha kane ka pyrthei. Kata ka dei kawei na ki application kine. Ba kumno ba U Blei u bet ïa uta u symbai da ka bor ka jong u, da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ha ka Mary ka theisotti bad la ot noh ïa uei, ïa u Jisu Khrist nongpynim. La pynmih ïa u Jisu Khrist nongpynim jong ka pyrthei. Bad U Blei ruh u la bet ïa u khun jong u ba la kha marwei ha diengphna ban ïap ha lum Kalbari. Bad la ot pat de u Syiem jong ki syiem, u Trai jong ki trai. Haleluya. Uba long, uba kha nyngkong na kiba ïap. Haleluya. Amen. Phi i kato ka treikam. Na kata ka daw baroh ha ka jingim jong nga bad jong phi ngi hap ban sngewthuh bha kumno ngi bet, ïa kaei ngi bet, bad ngin ïoh ot beit ïa ka jingot. Kan don beit ka jingot. Haba don ka jingbet, don beit ka jingot. Haba ym don ka jingbet, ngim don kano kano ka jingot. Kata ngi hap sngewthuh bha. Ngim lah ban lait na kine ki aiñ kiba treikam ha ka jingim jong ngi. Ngi hap ban ïaid, ngi hap ban pyndem ha kine ki aiñ ki jong U Blei. Ki aiñ ba kynja mynsiem ki long kiba halor jong kine ki aiñ kiba kynja doh, kumba ki aiñ ki imlang sahlang, aiñ jong ka mariang ki long halor kine. Phi i u Jisu, u Jisu u ïaid halor jong ka um. U defy ïa ka law of nature, u ïaid halor jong ka um. U Jisu u lah ban leh ïa kita baroh. Bad ma nga bad ma phi, haba ngi dei ki khun ki jong U Blei, ngi lah ban leh kumta ruh. Kan sa poi ka por ba ngin lah ban leh kumta, ynda ngi la ïaid, ngi la operate ha kata ka law of the Spirit, lane ka aiñ jong U Mynsiem. Kaba khatduh ngin pule, shithi nong Rom, lynnong kaba 8, dkhot ba nyngkong. Namar kata, naduh mynne ngi la ïakren kita ki baroh. Namar kata, Mynta ym don ka jingpynrem ïa kita kiba ha U Khrist Jisu. Ki bym ïaid katba kum ka doh, mut ki bym ïaid katkum kito ki aiñ kiba ha ka doh. Hynrei katba kum U Mynsiem. Namar kata ka hukum ka jong U Mynsiem, ka jingim ha U Khrist Jisu, ka la pyllait ïa nga na kata ka hukum jong ka pop bad ka jingïap. Haleluya. Haleluya. Lada ngi kwah ban lait na ka hukum jong ka pop bad ka jingïap, na ka hukum jong kane ka jinglong ha kane ka jaka, nga mut ong, na ka jinglong jong ka pop, la shah teh shah khum ha ki bor jong Soitan hangne pyrthei. Nga ong ïa phi, ngin pyndonkam, pyntreikam ïa ki aiñ jong U Mynsiem, jingaiñ, ki aiñ kiba kynja mynsiem, hangta ngin sa long halor jong kine kiei baroh. Amen. Haleluya. Te ngi dei ban sngewthuh bha ïa kata, ka dei kaba long kaba donkam haduh katta katta ba ngin sngewthuh ba kine kiei kiei baroh ki long tang lada ngi bat, ba ngi pyndem, ba ngi pyntreikam ïa kine ki aiñ kiba la buh beit buh ryntih da U Blei. Ki dang bun shuh shuh ki aiñ bad ki nongrim jong ka ktien jong U Blei kiba ngim lah ban batai hangne mynta. Hynrei kine ki long khyndiat kiba lada ngi pyntreikam ïa ki beit, nga ngeit skhem ka jingim jong nga bad jong phi kan long ba la kyrkhu haduh katta katta. Amen. U Blei un ïoh ïa ka burom lyngba ka jingim jong ngi ba ngi pyntreikam katba kum ka aiñ kaba U Blei u la buh. Haleluya. Te kane ka por, khot, to ngin ïeng lang kane ka por. Ai nguh ïa U Trai. Bad ngin duwai, Trai un ai ka bor ngi ba ngin lah ba ngin bud beit bud ryntih. Ngin bud beit bud ryntih ïa ki aiñ kiba U Blei u la buh. Ngin ym pynkheiñ ïa kine ki aiñ. Namar lada ngin pynkheiñ ïa kine ki aiñ, ka mut ka jingtim ka ap ïa ngi. Ka jingbym jop, ka jingbym lah ka ap ïa ngi. Hynrei haba ngi kohnguh ïa ki, ka jingjop, ka jingkmen, ka jingsuk, ka jingkyrkhu ka ap ïa ngi. Haleluya. Amen. To ngin leit ban duwai. Ai nguh ïa U Trai ha kane ka por. Trai Jisu, ngi wan ha khmat jong me. Ngi ai nguh ïa me ko Trai namar kiei kiei kiba me ai ngi ko Trai ki long kiba phylla, bad ki long kiba shisha, bad ki long ki aiñ ki kanun kiba me la buh, bym don ba lah ban pynkheiñ ïa ki, bad ko Trai ïarap ïa ngi ba ngin bud ïa ki, ngin bud ïa ki, ngin ïaid bad ki ko Trai, bad ko Trai haba ngi ïaid bad ki ngi kohnguh ïa ka aiñ kaba kynja mynsiem ka jong me, ba ngin long halor, halor ko Trai ïa ka aiñ jong ka pop bad ka jingïap ko Trai. Trai Jisu, ngi ai nguh ïa me, ngi ai ka burom baroh sha me ko Trai. Ïarap ïa ngi kum ki khun ki jong me ba ngin lah ban leh ko Trai ïa kaei kaba ngi ïohsngew na kane ka jaka ko Trai. Ha ka kyrteng ka jong me Jisu ngi ai ka burom baroh sha me ko Trai. Bad to pyllait noh ïa u paidlang jong me ko Trai ha kane ka khyllipmat da ka jingïeit jong me U Blei U Kpa, ka jingaiei jong me Trai Jisu bad ka jingpynshait bor jong me Mynsiem Bakhuid. Kine baroh kin don ryngkat bad ngi bad ki riewkhuid kylleng sarong satlak ka pyrthei, naduh mynta bad sha bym bym jukut ruh. Amen. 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 Blei un kyrkhu ïa phi. Wei, ar, lai. Haleluya. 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 Kynmaw.